Uba CBCM ad hoc president ke seng Kongres minta kesengi ulaong ba ke jingmi no uba Rocky Marwen na ke seng Kongres kamdan jingta ya ke parti ha ka bakin dan shispa akiban rong ban pendap ya ke tai ke caka ha bakran shikila ke tai kubor uba CBCM ulaong ba ke seng Kongres ke dai ke seng ka balarim ka balale shibun ki ki balawan ra ke jingmen to ya ki pat ba ha ke senshar khadar batling ba ke jingpin mi hukum jong ke MPCC ngin salum salang biang ya ki brio hari boy na ka benta ka jingklan ka parti hari boy habaya day bat ka by election ka bansawan na kaliang uba CBCM ulaong bakiriu ia ya ka seng Kongres kidang bun Henry dan kam tang banwer bat banlum banlang bat kadan jingkermen banjam kumbakalong menta habalami uway ka jingtwi lenti jungi kinangwan bun nang tamat pan ya ka parti Kongres kumbang ini ihi ya ka dur kadar jung kanan dur na sentar kaba la bankia bat la le bun ki bekta ya ka sistem jong ka jing sensar pajba ki kun samla ki jungi te langba ka jing penmi hukum jong ka MPCC lathong ad hoc yang te ya kene ka jinglum jinglang min salum salang no shen anda PCC president unsa wan pai banyo ban penbek ya ka bahatam na ka benta ka jingklan jong parti Kongres kori boy to ka angkane ka by election MP ka bamenta na kaliang ka jingi i junga ngai iba ki babun ki rupai ba ki badang angnut ban yo bakasen Kongres kadon benta AA ban rai ka kubor na mekania kumbagalong minta namar undan bakren kanu kesur kamtam na kasi janti ajuni ha ka ji dei ban kadin kam jong ki babun ki kam ki ba ka central government kumbangile i ka kota ijak tu baki yu kam te ban ha ju kupon ngadon ka jingkarman bas kam bakiriu rang ba kiriu i ka seng Kongres ki dang bun ba ni don kam tang ka jing yawer ka jing la banlum banlang yaki hakor kom ka badai don kilidar ki babin biang ki ba ki longkmi ki longpa ki kun samla ni don kam unong yalam banlum banlang ban kimilti ba u presiden rang ba ji uma binsan pala unsalum unsalang ban penbej ya ka kam hapo riboy bat ni kermen skam mangindon ka jing yatli nado na grassroots ando kilidar na kabanta ban wanra siya ka jing job sa Kongres